Kublai pi baru kini gilong ki kubor bam takasngi. U President jangka Amerika u Donald Trump hagasngi balang kata hakalai putrik ubnai Oktober ula ong ba ula betha ya katanat ma ban sedang bantes ya kitian nuclear mardor. Kani kasin jam kalong hadin ba u President ka Russia u Vladimir Putin ula ong ba ka Moscow kala job bantes ya kaling sun kabala ban siat nuclear bar kabala ban pindon kam daki nuclear ke badan hapo Kabakam kongsan kalong bakani kadai kasuin kabaning kong baka US kala hukum man persang ye kitian nuklear hadin jong usnem syajar kandai spa kandai poa. Ha kapos jong ka Truth Social utram uang baka Amerika kadan kambun kitiar yele nuklear ban ye kiwei pat kiri. Da kabapen pau ba usyun ye kajong persang ye kitiar nuklear namar kabor penjat kabakraw. Utram ula benrap ru ba ula hukum ye kajo namar ki program persang jong kiwei pat kiri ke perthai. Namar baki wei part kiri ki test ye ki program ngala batha ye katanat ma ban sedang ban test ye ki tiar nuclear jongi ha ka nongrim ka bayaringkan kata ka jing tray kam kan sedang no mador lo ong ha ka jing tho ka baula pelan kani ka jing pin na jong utram ka long tang ka tu ka ne minute ha shwa ba unye kendo ya unong yalam kari China uzi jing ping katei ka dei ru hadin ba ka Russia kala test yu unam siat nuclear jongka u Burevex Nick cruise missile ka Russia kala pelong ru ya ka jing test ya ka lingsun kabla pendon kam da ka bor nuclear Poseidon utram ula batai gini ki jing test kum ki bam yaham watla u Sergei Ryabko u badai unong yara bajan e jing Putin ula kam ba ka Moscow kala pentip lupa ya ka US halor ka ne ka jing test ha ka samoy tre kam baning kong jong u utram ula thau kilat kumno ban pinbun ya kitiar yale nuclear jong ka US. La ban kedo ba ka US kala pelong khat du ya ka jing persang bantes nuclear divider ha ka apply trik ubnai September kata ha usnem syajar knai spa kndai puar. Ha Nevada National Security Sign nang ta President George H.W. Bush ula pensange nrei ka US kadang la bantes biang ha kate ka ju hi ka jakala da donkam. Ha ka ju kapor ka nong mi khmat ka Nevada ka Dina Titus kalat ho ha ka ex da ka ba ong em kamla ban long satya.